Ah, ka step pasuk bakaman visi abaro bat ngakerteng Samuel Karbani bat ngayang hangni ban persya ya katakan lentirel hakajing perta ya katakan lentirel ba ngiyoi baka sorkar kala sedang banwanra ya kita shibun ki mechanism ka latest data kapin i baka Bihar kabala yorel nadu khat praspa san pusan bat ka Jharkhand kabala yorel nadu khat praspa khandai pusau kidang hap haki Forest State jongkari India kata kadiga jingkeli ka Bashir khai na ka bentah ka government ka jongi kumno nginailing ya ka influx bat karel haba ka influx ka longkum ka main karakter hangi kaba kajai benriu ke jongi ni sedang bagi nyui bagi sedang ban persya ya kata kalentirel kajingrung kertep ki mender nadu kekat kendai spa nyopau hapo kejela ke jongi klem rel kini ki mender kila yo benrung hapo kejela hapo kejela ke jongi kiong de banbus ya kata ka economic banbus yanu kita banbus mano badai try jong kita ki motion mano badai try jong kita ki pardoyong bat mano badai try jong kita ki factory cement ki baper hapo Jaintia Hills kani baro kadai tang ka environmental exploitation bat ya ka ecological fragile ka ecological fragile ka ba don hakani ka jala ka jongi tourism yanu lada fipet ngadu na kendailat hadu Hajava resort mano badai ki try jong kita ki tourism firms ki baper hang ni ki ba ngi ki ba kalong ka ima ka jingma ling ba ka ni super tai kata tourism hatu ngitip ya ki jingma songknor badan burom hatu ngitip ya kita ki jingma ki baper ba ka tourism kala panwanra ki jingma ling ba ka tourism ke bangi ki ba satmet habangi pet ya ka jala ka jongi haki than kendailat hakaba ki tourism ki pen kala ya ka kum ka jaka bani aurea hakani ka jaka kal balingo de kalong ka jingkeli ka sarkar kaba isatmet bakat baka sarkar kali menta kawanra da kata ka kentien tourism pile ka tur tourism karel na benta tourism lada kata karel hadu kata kala banwanra tourism balai ka monra de shikiwe ki state ki ba yu karel kampat poi ki ameli jongi kila sedang ban paria ka jat benriu da ka boong ba ai ba what ai ba kita ki briu ki banabar kin batai start manu kita ki briu ki banabar giban chupen ken mau kita ki briu ki bakhot banabar engi ken mau bau khenria mu penar ubai war udai ukhasi bayar kabo ar dia kalong ka bangi de ban kili hang ni bahla dia kini ki baju hla ya kata ka development hapo karel peni ya kata ka development plan kata karel peni ya ka blueprint kani karel kadai tik katu ka surok ka ba ki pareng ki wan ban pan naka himanong klau kani karel kadai tik kum katu karel ka ba ki pareng ki kwa ban penia ya ka surok na selhet shagoti tang kata kubli shibun